Kaki HDC hakasi balang kalalum ya borok ki mahajan dia marbam ki bahap hau put sam jangka konsel banyo jingsai la ka jalla menta kadang don em ke jingkudu ki marbam khamtam ukhaw habakram ba klap tai khobor hadin ke jelang usi em kaki HDC ba titos kan kumju ba punya sing em kilai thu ba kitai ki mahajan ba ki marbam menta ki lapahu ba ki pai ba kim don kamshu ban kuslai tangma nakaliang kaki HDC kala kentui ka sarkar ban mang pahu no ik marbam sa kisnong knang ba ki pai ba kin omrit mensiam. Dia hadian mengilapet akhirnya ki kendak singi ki beladap. Ngilayo ya ka jing komplain dan ni ka jing ujor. Dan ni ka jing pensengau hangi ki nomi khmat. Ya ki kat tu kat dipat ki jing ke baki pat ba ki kendu. Ka jing ka banding kong hi kalong ka ba ki pat ba ki kendu kalong ka. Akaliang jong ka marba mardi. Kamtam ha bede ba khaw. Baki we ki jing jing bam ki ba kongsan ki ba ki pat ba ki banan kaman kesni tengilai ya ka proses ka ba nakalian juga state government lembai DC kila pentrikam ha ka ba kumno ban sami ki marba mardi shekishnong ki tham te habangi i kumni ki don pat ki jing mut nakalian ka jongiru kung ki MDC ki bangi kwa ban persngau sya ka sarkar kenang bakan wanra ka jingsuk mdai tangi ki pat ba andre ka jingsuk wat dia ka administration lu kawin na kita kalong ka balengo ba ki shinong ki identify ya ki dukan ha ki shinong tangkat tu ka ni teli pi ka don ka shinong ka badon ongno khasan teli ki dukan balai ban itu tang arteli. Nama dah kajing po itu jong gini ki arteli gidukan kawan ra ban kajing khapnya. Mo apo sno. Ban agaju kapor kawan ra ruka pressure ya kitu gidukan bakin penbiang ka marba mardi na ban taga to sno. Ban om tang kataru kari ka pressure ya kiru na marba ndalawan pat haslo. Ban wan say ki marbam na gidukan na gini ki traders. Ngisuk tu sisin badan tang arteli lani tang kawai kedukan apa senong. Ongno ngai nuksa ka senong ke badan lai sepai. Dan dukan allotment yo tang arteli. Tega bamut nhap banwan thiet khau nak benta ka to senong pro koi. Dan rein nak kiwan hang ni selong. Kiwan duk san waje mestam. Ki hab ban yang lain ban sya ya ka sini. Rein dajan miet dalej hang tu syo bakin rong dukan yo da ka slip nagi magistrate ba yo tang ar pocket ani lai pocket te bagi wana selong kilawan ra da ka trok ono ka pick up ka ba ka bai kali ke jongki kalong ar hajar la hajar ten re da poi sini ki yo lai pocket ten da poi selong bandi yo tau khau mo bagi thiet aga dor khat san spa la ni khat ru spa si pocket namar ka bai kali kala poi ar hajar la hajar dai kin permi ki hab kentiu ka dor ban hab ki kentiu ka dor manu syakta pat ba nalo ki pai pa kimyo so kum ki nomi khmat namar bangiyo e ni jing ujon na ki rang ba snong na ki dor ba snong na ki pai ba tingi so ban ajing mod di sarkar ba kadi ban ailat e ki dukan bakin peli baro agisnong ban ha jo ko poru bakan numdan syu kata ka jing sam ration pat e ki dukan han ya selong na mangilai keran mentan bagi traders kila ong hangi ba ka stok kalong sufficient kamdan kata ka jing duna bam kalong ka ka ba deputy chief minister ukuran ba amdan jing ko bam ka jing sia den re ka der tang ka don tang ka jing control ya komno ban sam ka marba tegani ka jing ai jing mut akaliang jing ki na marba hakiwi state kidukan ki playback kidukan marbam ki playback telada ki playback kidukan marbam komol ka jing ya ros kajing yang lain kajing yang lumpat ba kan umda tengi soban ajing mut di sarkar ba alat bagi dukan ki plebe kita ki wholesaler ki plebe ki dukan joki kenapa gila ban sami ki marbam syaki ni ki nong bu dukan pat ki nong kendong bagi nom jenjar ki ba Halo kajing ut bakadon kajing pengkiu dor ke marbam ubat titos ulong balada katai kadai kajing sisya kenhap ban peta ikti mahajan ban penne ya kador kabarim tat kani ban ya ka asam pio kabamut kamdan kajing kiu dor bat ngila ong ru yaki ba dei ban pentikna
ba kanum dei badan ke cingkiu dor ba kila ayang iga assurance menta ba nginum kanum dan ke cing penkiu dor ba kadori kalong kumju hi nadu dewan ni ba ka sedang gani ka lockdown ti ong ba kador kalong kumju em pi ko ngasu ba ta kendian mo kalong ba khau men hakido swa ban lockdown khau lai mangi ong ikhan udai khat lai spa san pho te kombolong menta kla poi lu hadu khan do spa kidon badi te ki hol sena te halo kata kai pidom no kador ke bagi ong ini gari khadrus pa tam kan khan do spa kan sukiusan ma ko makalong borsakatu ka de khat lai spa san pho te man ka na kalian pi ke pin am ta tulada kalong ta kadon ke cingkiu tengin salah tho iki bagi deban wan ra meng kador ke bari Kamtam habedi ki retailers namar pa ka bhai ki retailers haba ki wan shayo ban neki wholesaler ban shimi ki mal kimyo ko maki kwa ban pendap se ke kali ke baki lawan ra te ha po baki lik phai shayeng sheki dukan klik phai datang san ribon ni khau te le se katai ke wan ra le se ki retailers ban hap pen mi wat ikatu ke bai kali te kata de ko ina kada bapenlong ni kan jingkiu dor haki shnong habidi kini ki marba te bedi ba kata ka jingkiu dor naki wholesaler kumba la assurance dai CM ngin habben pe benya wat ekani kanam don kum kata jingpen kiu dor ni jingshim kabu naki niki wholesaler ki bande bat shiki retailer nakaliang try ka lunia arham habakren bot umau pot loi thu ba menta ki marbam ki ai poi man kasni nak menta ki pai ba ka jala No, regarding rice, no, I can say that supply chain is little bit improving, and hopefully by end of this week we will get more rice. And I request all the public, all the consumer that don't go for panic buying, and everyone, citizen or consumer, they will get sufficient rice whenever they want. And right now the situation was from last 4, 5, 10 days, the situation was little tough for us, but it is improving. Yeah, now I think from next 2 to 3 days they can buy. Situation will be improving, and we have supplied a good quantity in all over the Shillong, and they can buy in from their respective place. Don't come and pressure on the bazaar. In their respective all areas, we have the semi wholesaler. They can go there, buy there, and not to come in bazaar also. And enough stock is yesterday only is being supplied, a good quantity of price.